Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. Ka Liengsuiñ Shipai jong kari US haka Saudari urempang arja arpsan. Kalawalam no yaki arspa asan Ngut ki Nong India ki babuhay Nong Beaiñ hapo kari US. Kani ka Liengsuiñ kalami na Texas. Ya uwe po uwe unong India ladap pensisha haswa ban syabe na kari kajingwalam no yaki kadailing ba kajingatri lang bat ka New Delhi. Kani kadi kasian ke baningkong banwanra yaki Nong India ki balit buhay Nong hapo US bat kabanang beteng biang. Katkum ki kubor ke NDTV Liathu baka Liengsuiñ Shipai jong ka US ka C-17 kandangwan ra yaki Nong India shalakari. Kani ka jingwalam yaki Nong India kalong katkum ka hukum jong u Presiden kari Amerika u Donald Trump kabaulapan mi hadian ba ula shimti biang kum u Presiden kategori babaro ki basa Beaiñ hapo US ki di banlet paino shalaki jong kiri. Kamen shwa ki Liengsuiñ jong ki Shipai jong ka US ki lalit bu no yaki basa Beaiñ hapo ki lai tali ki Nong ba kata ka Guatemala, Peru, bat Honduras. Kat badang ya ke jingpen kan ria yaki Nong India ki khobor ki yathu bo menteri rang ba adu kari India u Narendra Modi un salet shi US sakatayo banwan kabadai ke jinglet jungo baningkong jong u shakatikari hadian ba u Trump ula shimti kum u Presiden ke US hakasian ke baal. U menteri katanat kambari ke India u Dr. S.J. Shankar khamen shwa u laong baka New Delhi ke pediang sngobha yakitu ki Nong India ki basa Beaiñ shabari kenthop hapo kari US makin wan phai biang sha India. U Presiden ke US u Donald Trump ulaong bakani kalong kasian ke baningkong haka history jong ke US baki nongway basa Beaiñ lakit lingba ka Liengsuiñ Shipai banlet bu biang yaki shaki jaka baki wan. U Trump ulaong ba u menteri rang ba adu kari India u Narendra Modi ula pentikna ya u baka India kan le ek badan kam haka bede baka jingwalam biang yaki Nong India ki bawan buhay Nong Beaiñ. Katkum ka khubor jong ke Bloomberg News ka India bat ke US ki leit ho eki khat pra hajar Ngut ki Nong India ki bawan rong Beaiñ sha US. Katanat kambari ka loong baka India ka persya e ka jingwan rong Beaiñ namar baka don ka jingadei baki katu ka ni ki jat kamrunar balat mulpa. Unong aiktin katanat kambari kari India u Randhir Jaiswal ulaong baka India ka kuloy ban shimbiang ki Nong India ki basa palatpor klem da biang ki kot kisla haki weipat kiri ka perthei. U Randhir Jaiswal ulaong nak benta ki Nong India ki basa omtang ha Amerika hendrei hakanu ka jaka ha ka perthei lada ki dei ki Nong India bat ki sa palatpor lani ki don haki weipat kiri klem ki kot kisla ki babiang ngin shimbiang yaki tangba ki hap ban pen biang yaki kot kisla knang bangila ban pen shisha ya ka jinglong trai ri jongki bat ban pen shisha baki dei ki Nong India ladang ilap baki dei ki Nong India ngin sa shim ki sinjam ban pen sup ya ka jingwan phai biang jongki sha India. Unong aiktian jong ka US Embassy ha New Delhi ulaong baka US ka perking ting e ya upur usam jongka bat ka pen klan yaki an ki bede baka jingwan buhay Nong bat kan be ano yaki Nong wan buhay Nong Beaiñ. Kani kalong ka khubor ka basyay baka jingwan buhay Nong Beaiñ kadai ka bama laong unong aiktian ka US.